Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka Seng Sohra Taxi Owners Association ka la pynkut noh ïa ka jingrakhe Jubilee Rupa jong ka ha ka 1 tarik mynta u bnai Rymphang 2020 ha ka shnong Mawmihthied, ha ka jaka kaba la long trai hi da ki taxi Sohra. La sdang ïa kane ka jingrakhe dap 25 snem jong kane ka seng ha u snem 2019 ba la lah, ha kane hi kajuh ka jaka kaba heh haduh 4980 square meter, kaba dei ruh ka jaka kaba ki la thmu ban shna jaka parking kali na ka bynta ban bat ïa ki kali kiba wan na bar kum na Assam, West Bengal bad na kiwei pat ki jylla. Bad nangne pat noh ki taxi Sohra ïa ki nongwan jngohkai pyrthei kiba wan ban leit sha ki kyndong kynjrot jong ki jaka peit kai pyngngad kiba ithiang jong ka thaiñ Sohra. Ha kane ka sngi u MDC ka Sohra Constituency, u Bah Titos Chyne, u la long kongsan, katba ka EAC jong ka Sohra Civil Subdivision ka la long ka symbud kongsan. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam jong kiwei de ki seng jong ki taxi bapher bapher na nongbah Shillong, kiba la wan ban pynshngaiñ lang ha kane ka sngi, kiba kynthup ïa ka East Khasi Hills Taxi Welfare Association, kaba la wan mihkhmat da u Bah Wandonbok Jyrwa. Nangta na ka Hynñiewtrep Tourist Taxi Association, kaba la wan mihkhmat da u Bah Kordor bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la don lang ruh ki bor shnong jong ka Mawmihthied, ki dkhot barim kiba dei ki nongseng ïa ka Sohra Taxi Welfare Association bad kiwei kiwei. La pyniphuh iphieng bad pynshongshit ïa kane ka sngi da ki nongrwai, ki nongtem, ki nongphawar. U nongrwai ba paw jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, u Bah Tanbor Swer, u dei uwei na kiba la rwai pynshongshit ha kane ka jingrakhe, nalor u Bah Edmund Khongsia na ka shnong Ringud bad ki nongphawar na ka shnong Laitryngew. Ha ka por janmiet pat ka la don sa ka jingpynshongshit na ki kynhun tem kiba paw na kane ka nongbah Shillong. Ngi long ki trai jong ka Sohra kiba long tang khyndiat eh. Te hynrei ha ki jingwan tuid kiba na neng na rum, kiba ym shym la dei ki nong Sohra. Te kumta khnang ba kan long kaba beit, kaba ïaid beit ïaid rynti ha ka rukom kaba dei, ngi la shim ïa kane ka rai ba ngin ïa form noh ïa kane ka association, ka Sohra Taxi Owner Association, khnang ba ngin ïoh ban pynbeit ha kata ka rukom kaba dei. Te kumta hapdeng kum kane ka por, te ka long ïa ngi kiba pyrkhat ïa kane ka bynta ba kan long kaba ïaid beit bad kaba ïaid rynti. Ngi ïakynduh bun ki jingeh ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin da peit shisien peit hangne long kaei kaba sngew ban pynpaw hangne ka long ba namar ka jylla jong ngi, ka jylla Meghalaya jong ngi, ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ka dei ka ri kaba itynnad, ka ri kaba khring ïa kiba bun ki briew jong kylleng satlak ka pyrthei. Naduh ki por phareng mynshuwa ki jied ïa ka shnong Sohra kum kawei na ka shnong kaba kin shong kin sah. Namar ka long kaba itynnad shikatdei. Teng teng ngi shu shong ha stand, ka trep ngim ïoh, ngi shu ap beit ïa ki passenger kiba dei ki briew jong ka jylla lajong ban kit ïa ki sharum shaneng. Don ki sngi ngi shu shong baroh shi sngi ngim ïoh kamai. Ban leit mih ba, ban ïakynduh hapoh District Council ruh haba ïadei bad kine ki jingeh. Te ha une u December hi ngi kynmaw na ka liang jong ngi kum kawei ngi leit na ka liang jong ngi kum ki association, ngi la wan ha kawei ka shatri, kata ka da ka kyrteng jong ka Joint Coordination of Commercial Vehicle. Te ngi la leit ban ïakynduh ban ai shithi sha u Minister jong ka Transport haba ïadei bad kine ki kali kiba wan nabar, ba kumno ka sorkar ka dei ban pyrkhat thymmai noh mynta ban pynkiew ïa ka kam, ïa kane ka jingjngohkai pyrthei. Kumno ba ki jong la jong kin ïoh kam ïoh jam, kin ïoh kamai kajih na kane. Ngi la leit ban pynsngew, ngi ong ba lada long kaba lah, ka sorkar ka dei ban leh ei ei noh. Ban jurip ïa kane ka jaka. Bad hadien ba la jurip, ha kano sngi la ïathuh ba kin sa wan biang na ka liang jong ka Tourist Department, na ka liang jong kiwei kiwei de ki bor kiba halor. Kumta hadien ba i Sarjana i la wan ban inspect ïa kane ka jaka, sa hadien katno katno por pat ngi la ïoh biang ïa ka shithi na BDO iba la ai ïa ngi ïa ka shithi ba in wan inspect ïa kane ka jaka sa shisien pat. Bad i la wan ban inspection ha ka 25 tarik u July 2019. Bad kat haduh kane ka por mynta ngi dang ïaid bad ka kam ngi dang pynkhreh kan ïaid shait shait. Bad ngi la wan buh biang sa kawei ka reminder letter hangtei ha DC office na ka bynta ban pynkynmaw biang aïu phi la leh ïa ka shithi jong ngi kaba ngi la phah sha phi ha ka 13 tarik u July 2019. Te kine na ka bynta jong kane ka jaka kumba phi tip ngi la ïaid haduh katta. Bad nangne shakhmat pat ngin nang ïaleh shitom hi ruh. Kum ban shu pynkynmaw khyndiat, la register sha ka sorkar ïa kane ka association jong ngi ha ka 27 tarik u May 1994. Bad ngi ai khublei shibun eh bad ngi pdiang sngewbha shibun eh na ka bynta kine ki founder member ba ïoh i jngai ïa ka lawei jong ka thaiñ Sohra ka jong ngi kat haduh ba kan da dap 25 snem. Lehse kane ruh ka sngi kan long ka sngi kaba kmen na ka bynta jong phi. Te na ka liang jong ngi ki para shnong ruh, ka liang ki paidbah jong shnong ruh, ngi khmih lynti hi ba kane ka parking kam dei kaban long kaba sep ei bad kan long kaba urlong, khnang ba lei kan long kaba ïalam lynti na ka bynta kane ka thaiñ Sohra jong ngi. Te nga ruh ngam da kren bun kyntien, na ka liang jong nga u Sordar ruh nga kitbok kitrwiang ba kiei kiei ki jingthmu lane ki jingtrei shitom jong phi, ka mut kan urlong khnang ba lei ba kan long kaba kan wanrah ruh ïa ka jingshai ïa kane ka, khamtam ïa kane ka shnong jong ngi bad ka jingroi jingpar ïa ka shnong baroh kawei bad kumjuh ruh ïa ka thaiñ Sohra baroh kawei. Na ka District Council hi ka la dei ban leh ei ei noh ha kaba ïadei bad kine ki state road. Kata ka long ba ka ri Sohra ka dei kaba hap hapoh kata ka Sixth Schedule area. Ka don ïa ka bor ha ka District Council ba kan khanglad ïa ki kali kiba na shabar jong ka jylla Meghalaya ba kin rung kyrthep ha ki surok shnong surok thaw lane ha ki dong ki hula jong kane ka kyntoit shnong Sohra hi baroh kawei. Kata ka long ba lada na ka liang ka District Council kan ai bor ha ki syiem ki kmie lane ha ka shnong ka thaw ban peit ban khmih na ka bynta ka jingwan rung kyrthep palat kine ki kali kiba na shabar. Kumba la dep kren maitphang u President jong ka Hynñiewtrep Tourist Taxi Association ki ong ba sha kiwei kiwei ki jylla, ka jylla ka peit na ka bynta ban im ki khun ki hajar ha kato ka jylla ka jong ki. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ngi hangne hapoh ka jylla Meghalaya wat la ngi la don ïa la ka jong ka Motor Vehicles Rules, ngan ïathuh ïa phi ka long ba kim pat shym la pyntreikam pat haduh kat mynta. Shisha na ka liang ka jong ngi ngi khlem shongthait naduh ki snem 2011 ter ter haduh 2019 ba ngim kwah ban ong ba kan don kata ka jingshah discriminate lane ka jingshah ñiewbeiñ ïa kita ki nongkyndong bad ki nongsor. Hynrei ngi sngewnguh shi katdei eh pat na ka liang sorkar ka la pynsngap bad ka la pynlong uniform noh kumba phi phi ka kam kumba phi phi la ïohi mynta. Ba kane ka association jong phi ka la ïaid lyngba shibun ki jingeh, shibun ki jingïaleh bad shibun ki lynti ïaid ki jong phi haduh ba phi la poi ha une u mawmer ba 25. Ngi sngewthuh bad nga ruh nga kham sngewthuh kham bha kaei ka jingeh ka jong phi kum ki nongñiah taxi kaba phi ïalop. Nga ruh na ki kam kiba bun kiba nga la trei kum u nongtrei kam seng bhalang, businessman bad politician. Nga Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba nga ruh nga la long nongñiah taxi. Ka la don ka por kaba nga la ñiah bad kamai taxi hapoh Shillong da ka Ambassador. Nga kham sngewthuh bha kaei ka jingeh ka jong phi kum ki nongñiah kali. Te hynrei hapdeng jong kine ki jingeh, nga sngew ban congratulate ïa phi. Nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka association ka jong phi ba phi lah ban ïaleh ïa kine ki jingeh. Ha thaiñ Sohra phim da ïamad eh ha kane ka thaiñ ïa ka jingeh kaba ki driver ki ïakynduh ha sor Shillong. Hangne ki pulit jong ngi kim da pyndik katta katta ïa ki driver. Hynrei ha Shillong te tang bakla, mo, la ïatyngkhuh bad u pulit. Tang bakla la shah fine. Ka kamai ruh ka kham eh. Ka block ruh kaba katta. Mo, ki jait passenger ruh ki jait pa ki jait. Hynrei ha kane ka thaiñ Sohra lehse ngi nang kham lait na kita ki jingeh. Ba kum ka association ba kan don noh ka jingïabujli kali lane kata ka jingkhang ïa ki kali kiba wan nabar ban shimti noh da ngi ki local. Hadien ba nga la ïoh ban ïasyllok tang katto katne ha ka sien kaba nyngkong ïa kane ka mat, nga la don ka jingpyrkhat na ka liang ka jong nga. Namar ba mynta ngi dang ïakynrum kynram hapoh District Council. Hynrei nga don ka rukom pyrkhat ban da la wan ka kynhun kaba thymmai ban shim ïa ka jingsynshar hapoh District Council, ngin sa shong bishar bniah bha halor kane ka bynta. Ba ngi don ne em ïa ka lynti na ka liang jong ka council ban ïarap ïa phi halor kane ka jingthmu. Ka don ka longïing kaba nga sngewsynei hapdeng khaw kynjah. Ka don hi tang marwei ka kmie la i jong. I khun rit ka thung hapne ka ai bun ka ai thiang ïa i them sangeh. Mama inda bitar, mama inda bitar, tu la thi i bom i shoh, shuwa ba ngin phawar ngi ai khublei ïa phi baroh. Mynta ngan ïathuh khana shaphang ka jingshem ka jong nga. Ha ki por mynshuwa bad ha kine ki por mynta. Ha ki por mynshuwa nga dei tang khynnah sharai masi. Hynrei ha kine ki sngi nga dei driver nongñiah taxi. Naduh ba nga dang bat steering nga la jan klet la i jong i darling. Naduh ba nang ñiah kali nga la jan klet la jong i myntri. Master B Marbaniang. Shri Late E Surong, la don ba ïeng sam, Late E Surong, Master T S Lyngdoh. ym pule shuh. Mister Bimol. Nangta Pleilat Constantine, wan wei hadien kawei. Sembor Marbaniang. Balai. Ami. Bantri Mister S Lyngdoh.